Ki paidbah ka shnong Mawngap Khliehshnong ki la kynnoh ba u Lyngdoh ka Hima Mawphlang, u Bah Greg Alan Lyngdoh Mawphlang, u la pynduh ïa ka jingtrei 100 sngi, kaba dei kawei na ki skhim jong ka sorkar pdeng, kaba ïarap shibun ban kyntiew ïa ka roi ka par jong ki shnong nongkyndong, khamtam ba kin ïoh ban pyndap pynbiang ïa ki jingdonkam ha la ïing la sem lyngba ka jingbylla 100 sngi. Nalor ka jingtrei 100 sngi, la kynnoh ruh ba bun kiwei kiwei ki jingmyntoi ba ki nongshong shnong ki la shah pynduh noh. Kine ki nongshong shnong ki la pynpaw halor kane hadien ba u Bah Khapborlang Kharshandi u la shah pynduh Rangbah Shnong jubor ha utei u Lyngdoh, hadien ba ma u lem bad ka EC jong ka Dorbar Shnong kim shym la ai ïa ka pisa kaba u la pan. Ngi kum ki longkmie hapoh la ka jong ka shnong te ngi sngew ba ngi dap da ka mynsiem ka jingsngewkhia. Namar balei, namar ka jingleh jong u Lyngdoh ka long shisha kaba la palat. Namar balei u la pynduh lut ruh wat ïa ka bynta lane ïa u khaw jong ngi kum ki longkmie. Khamtam ha kaba ïadei ruh bad kane ka jingtrei jong ka 100 sngi. Te ngi la duh shisha, ka la mih ruh kaei kaei ka jingïakajia hapoh ïing hapoh sem ka jong ngi. Namar balei ngi long ki briew kiba duna. Ngi long ki briew ruh kiba bylla. Ngi bylla sngi. Ngi duna na ki liang baroh. Bad sa kawei ruh, naduh ba u la khang noh ïa kane ka bynta ka jong ngi kum ki longkmie. Te hapoh ïing hapoh sem ruh ngi don shibun da ki jingeh, ki jingduna. Namar balei, barabor ki snem kiba ngi la ïoh shisha ïa kane ka jingtrei 100 sngi. Te ka mut ngi don shisha ta ka jingmyntoi. Ngi ïoh shisha ïa kita kiei kiei kiba ngin pyndonkam hapoh la ka jong ka ïing ka sem. Hynrei u la pynduh ïa kane ruh. Hynrei kaba sngewkhia ka long ba ha ka jingshisha u la dei ban sngewthuh kum u Lyngdoh. Namar ka dei ka bhet ka bynta ka jong ngi ki longkmie. Kaba bun ka dei ka jong ngi ki longkmie. Namar balei ngin trei ïa kane ka 100 sngi. Namar ka sorkar ka ai. Hynrei mynta ngi la duh noh. Te ka mih ka jingïakajia wat ha ïing ha sem. Namar balei ngi don ka jingduna. Namar lada ngi ïoh shisha ïa kaba ngin trei, ïa kata ka sorkar kaba la ai ïa ngi, ngi ïoh ban ïarap ban rap lang ha baroh ki liang, ki jingduna kane katai ha la ka jong ka ïing ka sem. Hynrei mynta ngi la duh noh te, ngi kyrpad kein ba ïa u Lyngdoh ruh, lada u sngew ba u ïoh nong na kane ka bynta ka jong ngi, te ai ïa u ba un shim. Lada u sngew hi ba um ïoh nong ei ei, nga kyrpad ïa u ruh ba un ai noh. Un ai noh ka hok ka bynta ka jong ngi ki longkmie khamtam. Kaba ïadei bad kane ka, ha baroh ki liang ngi leit. Ha kaba ïadei bad kane ka skim jong ka MRLL ruh, mynta ngi la don da ka jingthut. Namar balei ba ka ïadei lang bad kane ka trei 100 sngi. Ka don ka jingthut. Namar balei ngi pynlong hangne ha shnong ka jong ngi. Ka mut ngi don haduh 12, 15, 16 group. Hynrei mynta ka la don ka jingïathut ha ka jingïa bym shong suk shong sngain ha la ka jong ka ïing ka sem. Te bad ki lok ki jor kiba ngi ïa form lang ïa katu ka group ruh. Hynrei nga tip namar balei nga leit kylleng kylleng ba ngan batai ïa ki ba kin form ïa kane ka group, ka don ka jingïadei bad kane ka jingtrei 100 sngi. Nga leit ba ngin pynform ïa kata. Te nga aiti ruh ha kane ka MRLL namar balei ka la don ka jingthut, ka la don ka jingbym ïabeit, ka la don ruh ka bym ïasuk ha ka liang ka pisa ka pilaiñ, ka la don ka jingthut ha ki liang baroh. Ngi la leit da ka rally. Ka rally ruh ka mut kaba dei bad ka shnong baroh khoit. Ngi la ong bad ngi la pyrta ruh ïa u ba un ai noh, ba un pyllait noh ïa kane ka skim kaba pher ba pher. Namar ba khnang ba ngin ïoh te ïa kata ka jingsuk hapoh la ka jong ka shnong. Un ai noh kein la ka jong ka bynta ka jong ngi. Balei u khang ïa kane ruh? Namar ka dei ka jingkhang jong u Lyngdoh ruh kaba ngi la duh noh ïa kane ka jingtrei 100 sngi. Ba na ka liang jong u Lyngdoh u la thung ïa u acting hangne kata ka mut ha ka 23 tarik jong December jong u snem 2022. Te kaba sngewlyngngoh shuh shuh ka long kumne kein. Ïa nga nga bat rangbah shnong lem bakla sha ka 2 snem, 2 snem duna. Te kiwei ki rangbah shnong kiba la leit shadien, kiba la bat la dep kut ka term, la ar term, kim ïoh ïa ka sanad treikam. Bad ïa nga ruh nga bat kumba 2 snem duna ngam pat ïoh sanad treikam. Te hamar shen dep thung ïa u acting ha kata ka 23 tarik jong u December 2022, u thung mynsngi ha ka por 11 lane 12 baje, tang 1 baje u la pynpoi ka sanad hapoh block, hapoh ka office jong BDO jong block Mawphlang. Te kata ka mut ngi nang sngewkhia shuh shuh. Te kumta ka mut ïa kata ka sanad kaba u ai ka long beit ba un ai bor beit ïa une u acting ba un pynïaid ïa kam shnong. Te ka mut na ka liang jong ngi kum ki paidbah pat ngim pdiang. Ki nongshong shnong nga tharai hangne lada phi kylli ruh kin jubab ïa kata hi. Namar ba kim pdiang bad dei namar kata ka daw ka mut ngi mih ïa kata ka rally ban pyrshah ba u Lyngdoh u dei ban weng mardor ïa u acting. Te kata hi ka mut ka la long hi kum ka jingpyntip ngi sha block. Te ngan ïathuh pat ïa phi khyndiat ha kaba ïadei bad ki kam jong ka block mynta. Te kaba don jingeh khyndiat ka dei beit tang ka NOC. Ka plan jong une u Lyngdoh ka long ba ïa ka NOC ban trei job card ka mut ngi dei ban pan na u acting. Te ngi kum ki nongshong shnong ki job card holder baroh ngi don hangne namar nga ruh nga dei chairman jong ka VEC jong kane ka shnong. Te baroh ngi don hangne ki nongtrei job card lane ki job card holder ka mut ngim mon ba ngin pan ïa ka NOC na utei u acting namar balei haba ngim mon ïa u briew kumno ngin leit pan ïa kitei ki kot ki sla. Te ka mut ha kaba ïadei bad kane ka bynta ka mut na ka liang jong u BDO ruh naduh mynta ka sngi ka long un sngewthuh ba lada na ka liang ka jong ki nongshong shnong ki jong ngi kiba dei ki job card holder kiba ngi ju ïoh ban trei ïa kane ka jingtrei job card man la ka por kaba mut ba lada na ka liang jong BDO u sngewkhia lang kane ka bynta ka mut u dei ban pan jingshai noh ïa u Lyngdoh ha kaba ïadei bad kane ka jingai sanad jubor ïa u acting namar wat lada ki namar ba ki nongshong shnong ruh kim pdiang ïa une u acting. Khnang ba ka mut la hadien ba u Lyngdoh u ai jingshai ïa kane khnang ba na ka liang jong u Lyngdoh ruh un sngewthuh ba un pynskhem noh ïa kane ka kam rangbah shnong hangne lane un shaniah biang ha komiti ka namar ngi la don lypa komiti shnong hangne un shaniah biang hangne komiti ba ngin lah ban ai ïa ka NOC ïa ka jingtrei ïa kane ka jingtrei shispah sngi ruh.